Kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nong kanti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka stem. Yeshim menta menteri rangba ka Meghalaya konor ki sangma ha ka jinglang jong ka high level task force ha New Delhi ban pen khlan ya ka jing baiting ka nakamta ki kampan roy ha ka than chatai lam mingi. Ka sarkar Meghalaya shen kan sa batha iki school khamtam gitu ki ba yo jing kasan pisana ka sarkar bakin khmiyet bat pen i ki daw ki ba biang ha ka bede ba ka jing bu dor ka ba school bar ka shat suk mansim ya ka bala penya da ka seng khasi kimi ka la poisha ka bakut minnin ka singi hamaran waking ki khubor ki ba penya Menteri ka Sarkar India obade pej eki kampun roy ka than chate lammingi lani ka tana donor u Jyotiraditya M Sindhya ulai shimta limba ka video conference ha ka jinglang jo ka high level task force ban pen khlanya ka jing bai tingka ha ka than chate lammingi kabla long minnin ka singi New Delhi Menteri ramba ka Meghalaya konor ke sama ulai shimta ha ka jinglang bala penya da Menteri ramba ka Tripura Dr Manik Saha bingkat bagi officer ramba na ka tana donor Haga jing lang lai kran sani bha halor ka jingnan ka man pen khlan ya ka jing bai tingka ha ka than chate lammingi komkaran san ka bailam sha ka jingte ka Viksit North East kiwei ki bela poisha ka te ka jinglang kilong Menteri ramba ka Nagaland nephew Rio Menteri ramba ka Sikkim PS Tamangole bar kiwei Haga jingkran jong menteri ka tana donor ula ong ba ka roy ka para ka than chate lammingi ka lakiu step ba bat namar kata haban penne ekni ka rukom trekam ka bakhlan na ka banta ka lawai ka ba pharnai Menteri ka tanar puli pati jong sarkar Meghalaya rakam e sangma wala pentip ba shen ka sarkar kan sapatha ya barok ki jaka ai jing puli khamtam e kitu ki school ki bio jing kasan pisana ka sarkar bakin penlong ya ka jing khmi yet ha ka jing punya school badwan penchisha ya ka jing dawa ha ka bai dei ba ka jing bu dor ya ka bai school kani ka jing persang kalong komisi bentaban pentikna ya ka jing yo shong school ka balong mar ya ringkat lang ba ka jing ngau khia jong ki ba bon ba ngau la kot bor ya ka bai school utai menteri sarkar la banjur halor ka jingun kam ban ya perkhat lang na ka benta ka jing bha ba ola kentu ki nong punya school ban kershan ki jing e bagi khena school ki baduk ki ya kendo Menteri Ulapan Tikinaru baka Meghalaya shen kan sa penrikam ya ka School Quality Assessment and Assurance Framework SQAAF ya ka bala shim na ka nuksa bala penankam da ka NAAC ha ki jingpuli ki bakham halor Ka Confederation of Ribhoi People CORP kala penong ya ka jingilang jo ka Central Executive Committee banyak kran halor ka jingne jurip ya ki shnong ki thau ki bamat ya ka jingkerdo Hakatiga jingilang lai kran halor ka jingmam biang jokur kom sam ling ba ka tanat PHE shikilong yeng long sem ha kishnong ki babon khamtam karkum ki kendon jong ka jal jeevan mission JJM Katika sengkala ong bana lor jong ka jingne jurep ha kishnong ki thau baduna kan sa airu da ka jingu jor sha ka sarkar jilla ba ka sarkar India ki badeben bakli ya kani ka kam batkan sa kentu ya ki ban tokit dunya halor ka daw tanrai ka belam sha ka jingduna ha kini kishnong Menteri Rambadu kari Narendra Modi unse sa mela ki jong ki jing berkhat baki nongsong snong kari ha ka program Man Ki Baat lingba ka Akashvani ha ka arpnyu tarik yong kani ka Man Ki Baat program ka bashispa arhuwai jo Menteri Rambadu bat ka bajuan shisin shibnai ha ka radio ki padba ki la man pha ela ki jing ai jing mut ni ki butrekam na ka banda ka program da ka ba call how number iwei pra not Iwe, nyau pra not, yau ba omnan kam ban penut bisa AA. Larwan pa iki jing ai jingmut dakalat online link ba ka Narendra Modi app lani MyGov Open Forum. An pediang iki jing ai jingmut lani ki siti na ka banta ka te ka program ka basis pa arhuwai jong ka Man Ki Baat tat hadu ka arpusan trek uyayong hajar arpusan. Kani ka khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong. Kani ka Akashvani Shillong ka buwan lam shpiye ka khubor.
Kasyat suk mensim ya kabala penyat jaka seng khasi kimi kala poisha ka bakut min kasi hamaran waking hajayau Shillong. Kani ka jing syat ka ba ipo iping kari ka dak jong ka jing suk ka jing sngongu bat ka jing itali ka badan ha ka thamai jong ka jat bindiu khasi. Ha ka singi ka bakhado jong ka syat suk mensim de ki spangut ki breu ki bariam hala ki riam ternai ki lalit banyi shimenta da ka mensim ka badap da ka jing kemen. Kinong syat, ki syat hamaran waking kat kum ka jingriu jong ka ksing ka daha, bat ki surkun o jong ka tangmuri, ka balong ka dak jong ka jingsuk, ka mon babha, pa ka jingiri ka bajan, hapring ubriu, bat ka maryang. Kini upau khamat ki balaran lang ki kentop ya menteri rang ba ka jala konat ki sangma, usumbut menteri rang ba preston tensong, ki ki menteri sarkar, bat bon mut ki kendram ki lendan. Udukhat jengka National Human Rights Commission NHRC u Priyank Kanungo menning kesni ulali jengo ya ka Chenga Benga Temple ha Gandhi para jengka South West Garo Hills ha Meghalaya komisi bentana ka jingwan jeng u syaka than chate lam mingi ka jingwan jeng u ka tingkhu artan bat ka jingle kemen Ashoka Ashtami ka bala ju rakhi da ka jingnet bat ka jingkemen ka bakrau u karango ulay kran ba kinong yalam shnong kinong sumar jong ketika temple ba kumjoru bat kinong shong shnong ha ketika jaka ha ka ba ula ai ka jing ro ka bakrau na ka benta ka jing persang jongki ban penyek pensa ki bela bu da umin barim bat khamtam ka jing te song ya ka jing sok para brio ki jaka ba utay dukhot jong ka NHRC ula let ban penut por ha ka than chate lamingi ki long ha Guwahati Assam ha Southwest Garo Hills Meghalaya bat kumjuru ha Agartala ha Tripura kani kalong kum shibintana ka jing thmu ba ka mon bajwat ban pen khlan ya ka jing pen phriang jing tip jing so thu shiki pat ba shaphang ka hok long brio man brio ka Geological Survey of India GSI kan penong ya ka National Conference ka ba arsngi menta bat lasai ka sngi halor ka phang ka jingkiu shaprang jong ka geoscience yakni ka program an penlong State Convention Center Shillong kinong shimenta kin thop ya ki geoscientist bat kinong puli watnya ki ben wan ka lengari bat ka dairu ka program ka ba pen kan mau ya ka jingno sinyang ka ba shispa nyo pusan snem jong ka GSI sha ka geoscience kan sadang ka jing ekran phliu jingmut halor ka jing penan kam ka geoscience ha ki lom ki la trekam habawan hap ka jing chap maryang bat kum nuan pen khlani ka roi ka par ka bakrshan ya ka maryang kamau shmut boxing club kala penlong ya ka boxing tournament ha ka ba ki ladan kumbap nyau phong mut e ki samla ki belalit banya shimenta ha ka te ka jing kom ka bala penlong hamadan pedeng hamau shmut haga sngi pen ha perdano e ka jingil akai ka badai min ka sngi ladan lang MLA jong ka te ka than uba heaving stone kharpran ringkat be kinong kit kam jong ka Meghalaya Boxing Association MBA ka Boxing Association East Khasi Hills kala yo e ka nam lado ha ka te ka jingkhun bot sa ka Green Heart Boxing Club ha ka kadan ka baar ba ka Rising Star Boxing Association kalawan balai la penlong ya ketika tournament da ka jing thmu ban aiman sim ki samla ki badan sap ha kani ka jat jing le kai badon yo pun ko bore ki ha ka takur kom bakin na ban yo ya ka lat ban ya khun ha ki insan ki bakham he ka St. Thomas Higher Secondary School Mairang East and West Khasi Hills District min ka singi kala pen ko burom ya armut ki khana school jongka ki belong Angel Joliza Marbanyang ibla room kerteng ha ka top 10 bad erin lingdo maulong ibla yo ya ka kedan ka bakhat saw ha ka examen SSLC arhajar arpusan habakran ha ka program pen ko buram u principal jong ka school u Father Venki Khars Imyong ula ai ka jingkhub le ro ya ka jingjop jong ki armut ki khana school ba ula pen pawru ya ka jing snokmen ya baro kini kon examen SSLC na St. Thomas Higher Secondary School Mairang ki bala pass bha ringkat be ki distinction ha ki subject ki ba pher nalor kata Father Venki ula ai ka jingro ikinu hikai ki bala betenenti bhai ki khana school bakinyo kanjo sha ka thong jingjong Katto gani ka khubor klakut bakalawan shpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor kata ka por prabaji nginya so bakai dali station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban pen bot da ka khubor phareng ka por phra khat san minin kani gari ka AKASHVANI Shillong so bhavan amanta ki khubor na Delhi